Kan kepara akan dikesengi yang subhabi yang api saya simpan ngi pusan ya kane ka kitab baar jokis kalau nong kepesan idikot kat ar hato om kamla ka abana pat ka parper kiwa Damaskus bani kiwa Israel barok omla banga litsum haki banduk koi une bakren ude naman baton jingpang yang tolik ya ke ba ngisiam nadu pasdang jong kene ka lenong ngi pule ngi seti be ka khana le ke jing chia ke ba tong noman udon ngi jing pang ni tholi wala bena syapang ke jing ka bor jong blei badon Israel te ulalek usim Syria badai ukun rat jong une u naman di ulah air ke siti bandai cha Syria ulah air ke siti cha usim jong Israel bad kumta ter ke yai bad u Elijah ba ulah sngau sepang usim ulah kad ki jain nakadau jong kata ke siti bad ulah paktin ba un pa wan ya uta u naman bad uong ba unduk tip ba don nong itu lupa hi Israel dekat ke perang siam te haba kumta une unaman ulale sya u ne u prophet Henry u ne u prophet Elisha ade siam laya kenduk markmat dari ula ong kuntu kumai ngelias ula ong ba unsu le sum ha kawa Jordan nyau sin dan markata nyau sin ke jing le sum bat ya kene ke bau ong bahato enom khamla ka neka ini ki artli ki wa ma abana bat parper ki wa ke Damaskus tum kham baha ki tu bani sum mar imat ka kham kuit kini artli ban ya ka wa Jordan dikumta ulas ngeu dam sku bitar kajing kwa ban wara inga ki pusan hang ne ka long ba teng teng ngidon kajing sngeu thu baklang ngi ha ka balang ne ban ni ke nombar nyau mai ni jing pen khuit ke bai nyau sin ngam nyau sin ha ka wa Jordan ha ka balang ngidon nyau teli ki sakramen pada kini kiba nginget ket kum jing hikai pateng ba ke jing don ke jing ai pateng hapo ka balang nadu ka por jong Jesus Christ ngidon ya kiba ngi khot kilat jing nyau teli ngi ong ki nyau teli ki sakramen orang kata mangi iwe pe iwe ban long ki bakut bat ki ba bidor khmat jung blei ngidon kam ban ngam ha ki ne ki nyau teli ki sakramen dan ki briu ki ba pen donot bat le se ki ba layo ye ki jing hikai bakla ki ong lada ngim don ya ki ne ki nyau teli ki sakramen ru compare yangi lada ngile da ki we ki kom ru ngin sayo jing map hi na ublei nga ong em Jisu ulawan ban penkot yangi ban map yangi ban weng ya kejing sitom ki ba ngi dei ban sya nakatau jong ki pop ki pangile da ka pam u sya yela dei ya kita kejing pen sitom par okhoin hakamet jong u la sim ya kejing long do bat ula pen khoi yangi kejing wan jong u kalong ban wan ra biang ya kata kejing long khoi jong u breu men ba haba sedang la thau ya u Jisu nak kata-kata ula ai halor ki apostol ba dakaba uong ru na syaba uni kiu syabneng ya ki pop jongno ba phi map la map ya ki pop jongno ba phi pensa la pensa dia nomor kata dengan sim ya kini ki sakramen ki badon hapo kabalang katolik kita ki lat jong ke jing khoi ki lat jong ke jing pen khoi ilad ban yo mat ek jeng jong trai batang inom ong ba ngin haba ngidon kam ban yo jing map no trai ban ong ngi shu pla direct how blairu kapia lada ngim sim ya kita ki sakramen ba per ru ki piang mar blai du bla thau yangi dan mar kata la ngi le kum ro piang kam la ban long kum ta kalen Jisu wong ban yai ha kalenti ke chung u mo u long kalenti
baru uang ru yang ni menyat ha kelenti ke pakim ban yo ya ka jing im pom jukut pat kendiat ngut ke pasiam ya ka oi cisha kendiat ngut mar kalong ke basuk ban im klem sakramen bat kumta kalong ke basuk ban koi ru sha jing jot rei ban im hok ke ki sakramen ban im sisa hak tin jung jisu kalong ke bat ke pakim bat kendiat ngut ke pasiam ya kata kecing im dan berkata khot ngawer ya ni iwei pa iwei pato ngin bud ya kidin jat jung jisu ya jing kai jung jisu umba u kisakri jong une unaman ilong kata kecing ptha jong ulisha hato kamlong ka basuk mo taman sulit ngam ha khla khoi te laki perkhat biang badul ong o sisa kadai kata mote kumta ula lek ula kongu ya kata jing ai jemut jong kita ki sekri jong unaman bat haba ula lek sisa ula yo jing koi nomor kata ngaru ngawer kum kini ki sekri jong unaman ki ong ha ngaru ngong ya lap ya wer ya piru ba ki sakramen ki pangidon hakabalang kilong kita kiba ngilak ban ngam nyausin pangidup long kiba khoi te nomor kata tungin lej sakine kilat jing ei kena pangidup yo jing penim pada kene kapor len lele ngidon ya kene ke sakramen jong ke jing pla ipen bet ilade sopan poi ka paskha ba ngin yo pediang ya ke jing penim jong uji sukuri salor ke jing im jong i barok kawe ta ka ba ngi pen khoi pen ngi ngam melade apo kawa Jordan jong sakramen jing plapop ngin om penek donut ba ngi lit pla oi ngi pla hau briu kata kade ke jing sisa jing lit pra hau briu nomar ubriu udei uta uba ujisu ula aibor pateng rei kabor kamdei sisa ba ubriu umap uleng dok soblei oi ngi i ba udei ubriu tangba ha ka office ke ba mau ubat de uji suhi uba map din mar kata indirectly ngi pla hau jisu pa ngi kran hau ubri uba de uleng dok soblei tamba ha ka jing sisa jung ki jing sisa de uji su we asngau ya ka jing pla jungi de nomor kata mar ya kaju baong ba pila benek pla direct hau blei te henrei mangi ngi de kibreu tingiran kam jing yo i ngidan kam jing yo sngau te uleng do soblei udei kadak jong ke jing don jung jisu te de nek nek daw idon ya kakti in persona Christi in the person of Christ te tongin leit chekine in kibalong in persona Christi nang bangin du yo jing map ba jing pen koi na jing pang jong kamen sim pat wat yang jing pang jong kam medru to try jisu un ai happy iwe ya omen sim jong jing pensai ba jing sngutu oi jing pensai jong a kalong ko barit re omen sim ba koi un pensai ya pi baro iwe en ya ro yo try jisu Christ